Kublai pi baro pelok kumta kawe kedur kala sepriang state pha hakiran san social media kabatho jingma ham ya ka jingma jong ujumai bat kam baka Shillong bat ka Central Meghalaya ki don haki jaka pa don jingma bat ba ka jingma jong ka jingkhi jumai kala kiu waypoint san hanre ka jingkali kalong hato kane kalong ka basisha ne tang ka jingteng ban pen priang nda ka sngi hakne ka video ngin sale ya ka jingpet bnia ka pura snga bapet ka video hodo ka bukun kane ka dur ka bala sapriang ka ong ka jingpule jong ka NIT ha Meghalaya ka jingma na ka jingkhi jumai waypoint san x kham he ka jingma ya ki jingthei bat ki jingim ka dur ka long ka ba shirkhai pha hanre kam long ka ba de ban pening ban khuslai tang da ka ba pe ya ka dur tongin pe ayu ka sayan bat ki khubor ba shisha ki ong ka jingsha ka long ba ki nongwat pnia ha ka NIT Meghalaya kila penmi ya ka jingpule sayan ha ka ba kila bishar bnia ya ki jing tipshpang ki jingkni ujumai ki bala pala chispan ripos nem na ka thain Meghalaya katkum kane ka jingwat bnia ka jingkni ujumai ka ba jur jong ki jingkni ujumai ki ban sawan hagi katu kane ki benta jong ka Meghalaya khamtam e a Shillong bat ha Central Meghalaya la ban long kumba waypoint san kham he ban ya ka bala shim haki ain shnaying jong kare India ki ba menta kane kamut ba ka jingkni ujumai kan sajia menta ka sngi ne la shai hanre khamtam e ka de ka jingpet bnia ya ka jingma ka Meghalaya kam de ka jaka ka bathikna wal ka taru kane ka thain kala hap lupa ha ka seismic zone v ka bade ka jaka ka badon jingma pha na ka jingkhi jumai ha India ha ka history ngilayo i ya ka jingkni ujumai bakrau ha Shillong ha ka snem ka praspa khandai peu neo kabala long kawe na ki jingkni ujumai baklain tam jongkari India kumta ki jing sngo khia jong ki stat sayan ki long ki ba shisha menta ka bakong santam ka dur kabala sapriang bha kamde ka jingtho jingma ham kabala penmi da ka sarkar India ne ka bor pania ya ki jingjia ba sngosi lagane ka khobor kabala pensyong nong rim ha ka jingwat nia laya shir kum ka dur ka ba sngotunat ka jingdawa ka long kabala pensyong nong rim ha ka science kumta ka jingpen kut ka ba khadu khalong kum ne ka jingma jong jumai ha Central Meghalaya ba Shillong ka long ka ba shisha ka jingwat nia jong ka NIT Meghalaya kala maham ya ka jingki ka ba jur waypoint san hanre shim la penmi kanu ka jingpen bena kerki ka ba thikna kumta wanam khuslai